para be hau trai Jesus Christ minta kasngi kabalang karake ya kasngi buram jangu Yanis bakuit u apostol jangu Christ u Yanis bakuit ulang kangkerpang na perteng baro kadar ngut ki apostol khabangi puson sepangga jingiap jangu ulayap ha kaba ula temen kumba kendai post name tam eye hababaro kiwei pat ki apostol kilayap mater kai kabala pen karpang yau Yanis bakuit banyap ia ka jingim ha ka jinglong temen kalam kano ka jingsha penyap mater hababaro kiwei kadwei ngut ki apostol kilayap mater te bantip ya kane ngidon kam ban pengam jiliu Shapanga jing tip baka jing long jongu Yanis bakuid. Hakano ka dur ublay ulay kerpang kaneka jingaye hawu. Ngilaban nong? Shisin bangi roy haka Jingieid ublay. Shisin bangi pengam jiliu haka Jingieid Chris. Kata ka Jingieid kanyada iyangi hakano ka jingya. Kamshimut barak kiwe kadwe ngut ka apostol kimshim la id yaw jisu makiro ki la id henry ke Jingieid jongu Yanis bakuit kalong kam kerpang namar ba haka shiti jongu ngiyo i kumjuru haka kitab jimpan pau ngiyo i halor kane ke Jingieid u Yanis bakuit hakaba ula yoi pau yaki ke bahara ba mayan jong ka baneng haka jingim jongu ulas tang ban sotu kai ke jingkot jongu bele ia u ban Leit phai shaka Jingieid banyngkong Jingieid banyngkong kalong ka Jingieid bele Jingieid banyngkong ka bamot ka Jingieid da ka ba ublay wala tao yangi lada kalam ublay kalam tao yangi lada ujisu kalam tao yangi ngimlaban i tekabamut ublay wala ni i ningkong yangi haba u Yanis bakuid wong Leit phai shaka Jingieid banyngkong kabamut stang ban i kumba ublay u i yangi nang ta ladang i peit yagi shiti jongu Yanis bakuit nilaban yosngo ba uwong ya kabangala yo i ya kabangala yosngo ya kabang yomad ya kaba ngala kata ngapin bana happy bad hangne minta ngila yosngo ya kane ka binta ya kabangala yo i ya kabangala yosngo ga ya kabangala yomad ya kabangala kata ngapin bana happy bad kumjuru lada pi im hakane kaba uyomad yo i bad kata bad yosngo kadon ga jingya per kadon ga jingkomen bad minta Yanis bakuit ula Leit na ka jingyap haba ngipuson shapanga history jonga jingim jongu komno ula yaid lemba ka jingsha shitam babun jait ngitip ki hakapor jongus em Domitian kila bret iawu haka umbinyam baklui Henry wan haba udon haka umbinyam baklui shimla minsaw bangad kila sehino iawu namar ba shimla yap wan haba bret iawu haka umbinyam baklui kila pa iawu shapatmos kabamul ka Jingieid kaba ula ka jingyo ma diaw jisu ka jingyo iya ki baro ba mayan janga baneng kalau pelang yawu ban job halor ka jingya ki briyu janga perte kim shimla satya ban kata yawu namar uladon ka bor palat ya ka jingsha le bein janga briyu ula yo ya ka bor palat ya ka bor janga perte but namar kane ka daw kila pa iawu shaka jing penring kampar shapatmos but what haba ula poi shapatmos haka jakaban sausi but sngokinja uble uyid iawu hadu kata ula yo biang yaka jingyo i pau ula yo lut natong shadam halor ka jinglong janga baneng
man ka kelipmat uyanis bakoid ulayomad Jingieid. Bat ngilaban mudur. Ha ka por kaba udan badu Jisu hamdame ha ka jingkawai kaddu badu Jisu ula shania ha ka shadem jongu Jisu. Ngatarai onde tang shisinu shania ha ka shadem Jisu. Lada udon kata ka jimlin ben shania ha ka shadem jongu Jisu ha kata ka por jonga jingkawai kaddu ulong uwe na ki sinran ubadon ka jingyajan ka ba palat namar uim barabo ha ka Jingieid banyngkong kabamod man ka kelipmat haba uyad bad Jisu ula don ha sinda jongu Jisu ulas ngautu ya ka jingkende mensiam jongu Jisu ulas ngautu bad ulayomad ya ka jingsma jongu Jisu namar ula jan badu Jisu ula yomad ya ka jingsma jonga seb jongu Jisu ula yomad ya ka jingsma jonga snam jongu Jisu namar bale ula donru hakijat jonga dimbana baku Jisu daina kata daw Jisu ula IT ya ka kami jongu shaka jimpe jongu yanis bakuit ula yomad ya ka jingsma jonga snam jongu Jisu ula yomad ya ka jingsma jonga jingiab jongu Jisu ula yomad ya ka jingsma jonga jimmi pa jongu Jisu kadbangila yosngo na ka nega jimpule namar wat lada ula marai ningkong ula ailat yawu Petrus bakut ban rung ningkong henre ma uru lalung rung hadin jongu banyamad ya ka jingsma jonga jimmi pa jongu Chris kabamod haba utto haka shiti jongu yakabangalayo yakabangalayo snow yakabangalayo mad yakaba ngalakata ngapin bana happy bad lada pilaban im kane kaba nga yomad yo pinsa yomadru jinkamen bapura kabamod yanis bakuit nadu kaporu Jisu la kwat yawu hadu uyap house name how let's say spa ADAA ula yomad ayu ula yomad Jisu ula yomad ya ke jingsma ula ra ya ke Jingieid jongu Chris ula yomad ya ke Jingieid jonga kami beneng kaba ula shong sa bar ke kami beneng ha Ephesus ya kade Ephesus kalanga Turki menda kaba mod ulong uwe na ki apostol ula job ya ke Jingieid mater namar ula kende da ke Jingieid Chris ula yakaba ula yusngo ula imshisha ha ka Jingieid jagu kabamod ka Jingieid kamlak tashu ki risnu kimlak tashu ko himen ko para buna pring jongi ngiti wat haba ngilong ke bat ngei thau Jisu ngidon bun ki daw bangiti ha ka Jingieid jongi henry uyanis bakui uhikai yangi ban Leit na ka jingting ngide banang idiau Jisu simply love Jesus ni ladang istang ban idiau Jisu kaya ka baji kanjia ha ka Jingieid jongi ni Leit lut na baro jai ki jingting na ka Jingieid bun gi briu ki im ha ka jingting bun gi briu ki im ha ka jing tolot bat ka jing shapting bat ka jing ko salai henry ban job halor kine baro ngidon kam ban le tangkawai idiau Jisu kumpa yau ni yanis bakuit ban yau Jisu kumba ang uyanis bakuit ngide ban layu ngide ban puson jiliu ekatinu trai jim puson ekatinu trai kalom tik kumba ngi yau Jisu aka Jingieid jongi namarula ong ngayo sngo ayu ula yosngo omde kane katin henry uji ula ya Jisu balalongdo longsnam ba shongsa hapdeng jongi kabamot ula dia person Jisu lada Jisu don ha ka Jingieid jongi person Jisu don ha ka Jingieid jongi te ka jingsniu kamlak tayangi ki jingpang kamlaban ka tayangi wadlada ka tayangi ru nginum tolot bor but nginum do jingkarmen namar Jisu unangai bor kumpa ula hap ha ka umpiniang bakluit henry klam ka tayaw kabamud ka Jingieid ka yadayangi ka Jingieid ka sumaryangi ka Jingieid ka pinkuid yangi ka Jingieid ka pinslor yangi ka Jingieid ka kindiu buram yangi ka Jingieid ka yarap yangi banyo ya ka bamayan jong ka bane tagabamod
haba uyanis bakudu ong leit pai sha ka jingid banyngkong ka bamud leit pai sha unong tau jongi leit pai sha ka jinglong banyngkong jongi leit pai sha ka sinda jongu jisu leit pai sha ka jingiu bi jongu Chris leit pai sha ka jingma jongu Chris leit pai sha ka jingmaya jongka jingyam bat ka jimmi pa jongu Chris leit pai sha ka jinglong do jinglong snam jongu Chris bala shongsa hapreng jongi kane kalong ka jinglong kabangi debeni naga daw kabangi reke yaka sngi burom jongu yanis bakui kane kalong ka jingkot ka jingwer yangi banstang biang nadu bastang ka Jingieid kane kalong jingkot yangi ban pendimai ya ka jingi mensiem jongi uno brio kano ka brio badon kane ka Jingieid wat lada pa yangi shakano kano ka jingshale bain kanum katashu yangi kanum pindo jinggermen yangi kanum pentolot yangi nama ka Jingieid kalong kabaim ka Jingieid kalong kabasaiso ka Jingieid kalong ka jingiada yangi tongin duai nakabinta kane ka jingaye kanamba wat haba berat yangi shakano kano ka jingshale bain nginom talor ha ka jingim jongi lada ngilongi kon ba id ha ka jingi ba im ha ka Jingieid namar kane ka daw ublay ukot yaw usinran ubak ublay ukam id ujisu kam id tongin longi kon kiba kum uyanis bakuin ha ka jingim jongi ro jisu ba id karko kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangin dupla ban im bat me bat ngin dupla ban id yame kumba uyanis bakuit ula id yame ban job wat halor ki jingsha le bain bat ka jingsha yap mater namar mela sumari yawu na kajima na kajingsir baro namar ka Jingieid kala karkut yawu la sumar yawu pen klein yawu Enyaro ya utrai Jesus Christ. Amen.